Hakabaran ko nga ikan nakapor, ngipidyan sungubhay, piki parabangay baro, kibawan na dyan ba na jangay, hagan step, hakakarteng ka jong Jesus Christ, unang panem baiye. Tingay, bablay niyo ban karkuy pi parabangay bi, pilayo ban mi dan step, lawa jong ki yeng kisem ka jong pi, doblay niyo ban karku. Ganyan stang no, kanit ni syakli jong ini kapor, bingirway ka jirway ka ban rius pa san. Ka jirway ka ban rius pa san. Kasnamu Jisu katu hapo jonga kaslay kum kawa haman sim kasngobha kapendap haman sim bamla ban batay ka jingi papola u Jisu utrai jingi papola u Jisu yanga hangne nga syamdan ka jingsok pasisya pentiang jaman sim kapendap da jingkemen ngan bot ngan syakri yau trai da jinghem ka jingruai ke ban rus pasan ini yang lang yirwai ke nega jingruai ke ban rus pasan pada din nega jingruai nga subha ban khot yi balom yin yo ban wan syakmat yo ban puli nega tien ke jong boleh pat ban pen kentang ye ke nega jingyeseng ha ke jingduai rus pasan hading tanga subha ban khot yi balom yin yo ban puli nega tien ke jong boleh bat ban pen kentang ha ke jingduai ngenyirwai de ke bajeng lang
bangila bensyem naka proverb kalnong kabalay kat to kan itli kidkhot ko khon wat klet yaka an jonga ndai ka dono jong me to kan sumari hukum jonga nabaya ka jing slam gisngi bagi snam ka jing em bat ka jing suk kan panlang hame wat ai bagi jing snai bat ka jing sisa kin eno yame to te iki ya rendang jong me to tho iki hau mau le knyap ka dono jong me kumta men syem ya ka jing ngobha ma ya ka jing syampang ga babha matu blei bat ki breu to ngai hau try dala ka dono baro bat wat shania hala ka jong ka jing syampang hala ki lenti baro to fly u tun pen bait ya ka jing ai lenti ki jong me wat long was start hala ka jong ka jing nyo to shifting yo try but to kyar na ka basniu katakan long ka jing kot yo sopet jong me bat ka khleng ka sing jong me ko khon wat nyo bain ya ka jing sneng ji sempat u try lemne wat sngo satya ya ka jing sneng jong u naba ya wo try we ju sneng kumbo paru yau khon wo e sok tau breu wo siam ye ka jing start wo tau breu wo yo ye ka jing syampang tong ni penem jing doi a try wo pa jing wa bleng ni ainu e me ko pa ka ni ka step ko pa bakat ni upat lang ujong me ngilala manye lumlang ka ni ka yeng ka bakhod baka bakentang ka jong me ko pa mani aingo mani pendan buram bat syakri me kopa isnei ruai begijing syakri gijongi baro ko bangin pendap mentaka step ken long ba pedang hun nakmat jong me kopa ni wan ru banai ngo me kan ka step kopa bawat apeng gijing duna begijing plot ki bobon gijongi kum ki breu kopa mem semle eno yingi kopa mla don kat bangi hadu kan ka khlemat ka pamenta kopa ngilong kumni ka mangilong menta ko pa day tang ka jingi ba ka jong me ka jingi snai ka jong me ba ka jingai ka jong me isnai ru don ka bat ngi ka singi ka basa jang ka jingem ka jong baro yalam mame ka lenti ay ka jong bagi nombak kla jingi ay lenti ka jong ka ni ka percaya ko pa hoy ko pa isnai ru ay ba ka jing suk ba ka jing kemen ka jong me kan don ki yeng ki sem jong baro ba ka jingem ka jong baro isnei ruai begijing ai ka jome kajing ai ba ka jome begijing snei ka jome kin bo jingi baro kisni ki jingem ki jongi ko pa snei don ka do begi prabangai ki jongi baro ka balang ko pa kerkhui ki ka benta jong ki jingem ki jong ki baro ko pa bat kerpangai ki jing long ki bagan jam sem ki jong ki bagila ban e don wan ki yeng ka bakantang ka jome ban syakri me bat ban pendan buram me ka kerteng ka jome ko pa pendabru ki jing dan kam jong ki jingem ki jongi baro ki man laksni ko pa wat yalam ingi sa jing pensyoy ko pa mabru ki balas ni ngi baro ko pa oi ko pa is dan ka do syakri jong me ban sami ka tin ka jong me ka ni ka step ko pa penslay udong man sim bu kho ju jong me ko pa baka wei pa ko ka kantin ka ban mi na ka sintur ka jong ko pa kan long ko bala penkentang baka bawan nakakhat ka jing snai ka jong me ko pa kan darong kan syong sa ke len knyap donut ki jong ko pa bat yarap bat ai boring i bingala ban pendon kam ya ki jing hikai kat kum ka tin ka jong me ki jing em ki jong ki ba man la si ko pa ma bru ki jing duna ki jing plot ki jong baro ma bru ki bales ni wingi baro ko pa Naiti ka por ka badang sa bro ki stang tiblay ka badon bor ki jong me ka burom ba ka jing irong ay tang chamihi ko pa ba i je jongi ngapan nga dem nga ngoy kini bro ka teng ka badon bor tam ka jong Jesus Christ walong ru tribe o nong panim ba i je jongi amen gen teng biang ka jing syakri jang ni ka por ta ka jing ruai ka ban rius pa khalai ka jing ruai ka ban rius pa khalai na pertai nga i kalanti i madday sinong pernai lanti koi day na Calvary nga yaj lanti ban bud yutrai atrai Jisu mentang asliang
tang ban yo yami hamen sim there you be here bangashem day tang mami jisu try jonga shasi sen yin yerwai ne ke jirwai ka ban rispa khalai tungin yin lang yerwai yagan ne ke jirwai yin so lang bod unong rwai wal rwai yagan ne ke jirwai rispa khalai non wai ubala thau ne ke jing ruai udai we ne ki nong trei jongi ubamatla tawri ba jlip khong thiang nang tai na ka barang ublei na no wet nong jri chi ka ta ki thain urwai ne ke jing ruai rekat sebulai ura rengkat berkajing tem ke jingu ke bang yong ka jing tem bela tem urwai ke jing ruai badu dai we na ki nong ruai bobang ubomla ban yo i hanrei la yalami u habale hangno hangno neu deu nong ruai yang ne ke jing ruai blai la ai hu ne ke jing ruai ke bang bat ke bathiang bat ke badon ki kenten ki ba shong do atrai jisu mentang asliang para bangai pi wan naga ke hang ne ke por rengkat bat ke donot jengi ke baslian bangin yo ban syakri yo blai bangin yo ban mane yo blai hagan ke jing ga bakantang hagan ke step ai ngo yo blai ban yo ep pila poi shwai ke por hagan ke jing mane ki ba wan na jan ban jengai saudong pila wan ke por na ai ngo yo blai ban yo i ke ne ga ban sem batrang bat ke baslian ban syakri yo blai para bangai ke ne ke por tungin the ke danot jeng yo trai ke jing tuai lang hagan ke por tungin ai ngo yo blai ubala dan kat bat nga bat phi ki por baro kani ka man sim sengo kade bat dan hanga phi ki por baro man nak kelemat ngi bat ai ngo kat no tam blai la dan kat ban ngi ki tio kini ki por ki bala lai no lang ba ki lan tiya ke jongi ula dan kat in express ngi pen pau khamat jong blai ye ke donot ke bangi ai ngo ha blai ka ba ar tongin duai ke ne ke por ke jing syakri jongi ngi yo ban mani lai doi kom ne hang ne wada pedang ke ne ke jing pandemic ke bangi lamat rai bantang la nang yo ban syakri kom ne ngali yo i ya ke ti ke jong blai tengin duai ru yang taki weipat ki para man sem ki para bangi bi jongi badan ke lang commission ki badan tang khendiat ngot ki ban syakri yo blai tang khendiat kat no kalong ke ba e tengin ken mau yo ki ke jing duai to ki bangai ki badon ke lang commission ki to ki bangai ke lengker india
ki bom yo ban ya seng kom ni in kat mau ya ki bo blen bat skam ya ki jinget jong ki kin e yo blai ban shakri yo blai ki bodan keleng ke perthairu kim yo ban shakri kom ni dana pedeng ki jing sir ki jing ting namar ki jing pin stom ben in kat mau ban tuai na ke dakum kini ki Pakistan jongi ki badana pedeng ki thma jong ki jinge blen bat skam ya ki un ri ki un ai bore ki kom bangilar wau jisu mau kordor un ai bore ki un ya lam ya ki bat ki laban jeng skam ha ka jinge ban shakri yo blai pan ngin duai ngin pan kentang yi kan ke por ka jing shakri jongi hang neru tran dan kat ke kubor ke bang yo sngo tran pan sle dom sim ko jung tung dia duai atrai jisu bakoro bi jan ke por ngi ai ngo yeme yo ban wan ke ke jing ke bak kentang ke jeme ke ke step meladon ringkat bat ngi ke ke yo baro shitiyo meladon ringkat bat ngi haklanti ya ka jing em ke jongi dan kelanti ke bang ya namba ki khoro koram dan kelanti ke bang ya namba ke jing kmen lantan ki ya bam dan jing sok bam dan jing kmen rai try belong jisu nang pen em jongi ubalai alam baladan kat ni dan mentah ke step hakade ke jisang ban bane ban syakriya me ko try na lor ke ba mela dan ringkat bat ngi haki por baro ongi aingu yeme ko jisu be kan mau hakane ke por ngi duai ni yo ban wan hakane ke kanta ban syakri lai do yeme atrai kan mau yaki wei pat ki para kristan ki bam yo ke por ke balai do ban syakri yeme ki badan tang kendiat badan plan ke jing teng ke jing air na ke ban ta ki wei pat ki ba show la ne ki be ben yaki ko trai kim yo kalat ban syakri lai do yeme ko trai ki kristan ki badan keleng ke India bat keleng ke perthai ye dwai nam tak ni ki Pakistan ke be ke jongi bat skam ke jinge jongki ri ye ki atrai kin long ke be ki ba shisha kinang hem ka ban sem jongki kinang kraw ke jinge jongki ban bot ye me jisu lang ba ke jingim jongki ban job ye ki wei pat ki ban sem ki bakodo kar khu ye ke por ke ke kenta ka jingmane ke ji shakri jongi am yami atra ha ke ke khulip mat ko jisu be ni da dwai bo man sem ko jome on ya like do ap dang jongi man sem ko jim pan sle yu shakri jome ban kran ke tin ke ba im ke jome ke por bangen mi ne ke ji seng ringkat bat ke jingkar khu ke jome atrai try kar khu ye ne ke por ha ke kerteng ke jong jisu ni pan amen amen kabar ha ke ne ke por ngi tuai nakabanta ka silong mi ngi circle ngelayo ka jingtep ka shithi na secretary jong ka silong mi ngi circle bapen kan ma ba ka ne ka sgi ka dai ka ba julong ji sang circle Raymanta ladu snam arjar katindala ne arhajar arpau ngim ji oshu igene ji sang circle bangeni kandu lang kum ki parabange namar nak kabangi kandu igene ke pandemic lan ke lockdown tingin tuai nakabanta ke circle jongi ke balang ki badan ke ni ke circle bo blame don kat ye ki parabange jongi ki balang jongki don ki balang ki berit don ki balang ki khamhe tingin tuai bo blame ai bor ye ki balang baro par circle kinang long klan ban syakriyo blai ken ken mau kerpang ki don ki balang ki badang thmai kum ke balang pomokrai ke balang syumi akini kindet snem truam yo ban kerkhu itu ke balang bat ngila do yor ban thiet ke jaga hangte bat kum ke ke singi ke jing sha ke singi ke bangen yo ban lumlang ya ke jing aingu ke bangen don ban ai shi ka fon jong ka circle ban kershan na ke banta ke ni ke kam ke badon da pomokrai bat kum ju ya ke jing ke balwai hangte prabanget yin duai nak banta ki balang ki ban circle ki balang ki ban thmai ki ban red kum pomokrai bagi ki balang hangtai po mau deng diang bat ki wei tram ker shaw nai bore ki bat ngin ya tuai ro ke por bo trai on yo ban ker khu ya ki nong tre ki pastor ki badon ha ke ni ka chelong bing circle klem nai boring ngi la ban tre khamha ya ka kam ka jong ble tung ya tuai ke ni ka por atrai ji subakor be e jonga ke ni ka por sachi se ngi tuai nakabanta ke circle jongi ki chelong bing circle kabakani ke sngi ke bangi ju pelong ye ke ke ji sang circle hakini ki snam ke balai no hanrei ngim nak ki daw jong ke jingpang klam ngim sim yo shu pan ye kandu lang kum ke circle ni dwaye me ke por ki balang baro ki badan ke circle
Manang penklanya ke jinget si syakri belai. Manang ke bore ki bakilaban impernai. Ban syakri ke kertengga jemau Jesu. Ki badan hang ni aslong kapsar hang ni. Penklanya ke jinget jong kini ki balang. Laki red and ki kraw ke jinget. Ban syakri me ko try. Ka balang ke me kanang yashaprang. Nang job ki ben sim ki bakodo ki babon ki bidang sa ki pat tip pat mat ye be ki pat yang ye me Jesu kum nang penem trang ye duai ke balang pon bakrai ke badang thamai badang red mat ki balang mau deng deng ba ki we hai tu ki dong ba ki thai ye duai ben pen klanya ke jinge jong ki par bange ai bore ki ba ki laban syakri me da ke jingrem bange nang job ki ben sim ki bakodo ba de ke jaka ke bla thiet hang teru bange de ban pen dep ye ke kam ke jome hang te pon bakrai ye da duai ki pastor ki nongelam ki badan hakini ki shilong bingi circle nampan klanya ke jinge ji syakri jongi ke kam ke jombe gilaban trei pan long jingkerku ya ki balang baro try gila dwai ke ne ke por ki pan kentang ki kenta baro ki ti ki jombe karku ke ne ke por ke jimbane ji syakri jongi hak kerteng ke jong ji sungi dwai amen amen yeroi try ngin yepteng dia ke por ngin wai sekui ke jingruai kaban ruspa arp new ngayos ngau badan ke snong bala kreu trai ki jingjen jar hang ta baro kilawai o hang ta jingsuk jingkiman ke dak hai lembat ungan syong junam klemwai atrai ba ik ni ap ni kimelanti ya jingwan jongme try lano kasngi kat bakis nam kinang yai teter aban ya shembat me ngisliang her kaniro kade kejing ruai kade kejong bajalep bat matla thau ye ne kejing ruai prakhat ukren chpang ka beneng chpang kade kejing im ke bangi ngen penkre ban ya shem yo try ngin ruai kejing ruai ke menruspa arpunya tungi ruai lang de bejeng kade po Ngayos ngobadon kashnong blakre utrai Kijing tunjang nakaro ilawan Uhang tajing sujing nengkata berhan Lembak ungan cunjing nang kelewan Atrai mahiki Try
Ublay li oban kerku lema ke jing duai ke bangila duai para bangila ruai hakin ke por para bangai be. Kelong ke bangila express na do kadanut hakmat jong blay. Kani ke jing mani jong yo Jisu usim jong ka beneng. Joro ngila duai hakin ke por. Ngila mani yo blay jong i rengkat dak jing duai. Ngai bo try ulas ngap ulas skor por jubab ke jing duai ke jong i. Dia kan ke por nyopat ban sngap ikak tin ke jong blay lang bau syakli jong try iba raishan maulong tiba ni pidiang sngobhai phi she ke balang ke jongi tingai ku blay i je phi ke kerteng ke jong Jesus Christ nong panem utrai un yo ban kerku ya ke kubor ke tin ke jong blay ka bangi ngin yo sngo ke ba blay la ai ha ka donut ke jong phi pat ngin mi na ke jing ke bakentang rengkat bat ke tin ke jong blay to blay nyoban kerku kene ke po. Yoroi dry. Amen. Pastor bapnya je kene ke jing syakri jongi ne ke step. Pastor berkermen badan rengkat bengi. Chairman jong ke balang. Ba Arling menuju khot AG kit ya ba ka kam jong blay rengkat badi pok district mi baro kirang ba ke be kit be ba ka kam jong blay kilong kami kilong pa ki prabangai baro kan thai bat chenrang ki khon samla ki be don rengkat hang ni ngai khublai ye fi haga ka teng ba thiang tame ka jong trai baru nong penem be de jongi u Jesus Christ. Ngai ngo blay nam ta ka program committee jong ka balang hang ne po nong thamai blay bet yang aban bo akan ka step banya sam na ka tin ka jong blay ngadwai bo blay don rengkat bat fi baro ki prabanget jong ne ka balang hoi kumangai i program tang arli ki kentot jong ki dong mo dan ta ka step ngai skam baro ke sorkar ka ple lai lo ingi banwan sigi ying ka bakantang jong trai kene ka yang meni ka ba he kan ni kan khamnya ngai ngo blay bo blay simle no ka kam ku wala preng jong ni ka pandemic mencem snambat menta nrai ngai ngo bo la ple pat ka yang lat sa sin ngi yo meni don rengkat meni syakri lang hagan ka step Suawi nya sikmat man pek katu ni nak tin ke jong blay tungin pendam hag jing toy au blay bok pa jungi ba bneng ne ka step trying dap da jung ko bakrawe me bangila ban chagri me blay be em blay basisha baru blay budan bor lord baro oblong jo menen mental syai betsi bom jukut ngem la kham dai ngo e me try mo mel don rengkat bangi ngile leng pa bon ki jing pang ki jing sitam ki jing e ki jing le ki jing em jing simat bakum ke ying try ji sweet bakum ke ri ba ke tet ben jing ngile kan do try ji sweet neng ai ngo e me try mo mel don kat bangi don ka por menta bakum ne try ngi yo bangi kan do ne ke ying ka ban tang jo me try ban shakri me ban ro me try ban sngap na me try yu man kren na preng jing ya try abangi wan ngi ying ke jom ngi lom ki khonsam ki bret atrai ngi don kam ke jim bam ke jaman sem ke jingem ke jingi atrai ji suet to sama me to kren me atrai batoy rap me ngi we pi we nyai ti atrai ke basa jong jing shakri ke jongi agar ke step atrai agi ti don bor me to kren me ngi we pi we kren me nga atrai ji suet shem me nga atrai shakri over red but lad bam long ye atrai ji suet ne ke por bender buram nam ta ke buram ke jame aga ke theng no me ji su bana set ngan dwai mga pan Amen, amen. Usnam arpo. Hagabas dang kejongung. Bat menta usnam arpo Haro ne kapor ka menta. Dan ne ri kejongi. Bat ka perthei baro ka we. Ngiem hapreng jong ke jing tien. Ngam laban klet Hagabas dang jong nang stem kham tamau last part jong banai ma jong stem arpo baru banai April kham tam hagatu ko por habang ile skowi ko bor bagane ke pandemic kene ke jing stom
Kalau yo way ni doktor ke pau na mana ke ri ke jongi. Hak tak por ke jing ting. Hak ni ke slong jongi bag ri kasih baro ke way. Kalau par hi long yeng ke long sem. Kalau par ki slong ki tau. Ngam laban klet hak itu ki por kumnu ke long. Baro ngina ting. Larang kali way pe way ngatrai apa yang jungi kita dan kan kita seng amdani way ru besim dan kita kemen sem jo kejing ting hak tu ko por hak ba lapen bena ba kata kejing yak ke besar kai hado ke bala jaba yau ni doktor ki jaga tap ru la man sem you nama ada creep of fear kala tray kan ke ri ke jungi ling ba jong ni jimpang baro ki snong apa sor silong kila kenja ki yeng ki sem kila kangkot ki jang ba ki jang yet ki jungki ngam laban mondor bangadan yeng ngaso bu tok yang simpang unwan ling ba ki jang yet unwan ling ba ki jang ba kejeng ting kila sensyar kan ri ki jungi kam tam hakiti gibnai ke bastang jong snam arpo makin mau bawa hadin belala ban tep yo utu bayo ke jimpang doktor lapen bena ki mait haki snong ki jongi bar ngai chaneru fi asngowi ke jo bakino kino ki belet ban sim doai na po hospital Bethany hapreng jong kata katerik bad hado kata katerik kenap sungar bad kenap man set slong hayeng kumnore kali jarang kat ikon kat do jonga badi persa jonga kele sim dawai hapreng no ta katarik gajing ting kalau ngat hak yeng kesam ko jongi ayu kan ja no chu ban mi shamar khang ni jang yet khang ni jang ba wari ka ket ru khang ru ba no khadot la subo ka dot apa ka ket namar balai ke jing ting kalasan char ne kri jongi kalau sensyara kan ke selong jungi barang ngai ke way pe way ke long yang amdan ke way ru ke long yang dan ke sim jong ke jing ting the grip of fear kalau sensyar hagan ke selong jungi bar ke pertehi barok way namar uni kunyang jimpang ndai nyai ngoyo blai bagan ke jing ting kam sim long permanent madon kita jing ting ke long permanent badan jing ting ke long temporary mentapat undan su kata kejing ting lelek lewan seyo sahat hoi don ketu ne ki bidang le ya ke sarkar ongi mi ban sumar ndai ngai scam hapren jungi wei bidang kini jeseng kata kejing ting kala serang duna kam long su kom hitung senam beladap ngai terang keli jengli wei hapren jungi ngi don kejing ting nambar la khala pun yang apa je fi hapreng jong jing ting Genesis kelong ke balai fusan kat khat ke bakhan nyau itu ngi kata badai nak kata dau kelung ke bening kong ondai la mission ni ka sla jong nak batai iya majlinyar kalong ke dak bagasyen baila wan sin ka batai ringkat bat ke jing ting bat preng jong ke jing ting ngangai na preng jong wei kirang ba men kena ngidon lagi jong ki expensive bala ja ke jing jongi ki beli kendo ya ke jing ting ki buan ki personal life ki jongi nam laban klet ya ke jing ja ke baja ke jing ke jonga ngaken mau hopor nang kena samla dang song kelas 9 kelas 10 umju tiang yang nuru, kebat tiang kelong tang yai mei bai pupa, umju tiang yang nuru, men yong ya umju tiang, naik ke belajar, hakawai kemid, hakapor kumba kendai bijai, kita lagi besong persyak ke yang kejongi, kisul niar bagi kot jongi, yon kot ni ale yang belayap. Ikni jongki
Bat ngelelet bat itai kini jungi yang dan po hospital po civil hospital. Kata la slam la do por nang syong kelas 9 kelas 10 slam ba. Balong ande gila syong ta kyong to yang in haban kit no na po civil hospital. Simit hi kata kamit. Nyamla bon modor ka to ki por kamlong bumi ki por ka benta. Na po ria sam thia ban ya civil hospital ngi hab ya da jat ling ba jong ngam tip kini kena finang tip nem ya kalom survey ngi khot kalom survey nang ni kini singim ta ki khot butcher road nang to na tham bijo ya da kejat poi sha te sipo main road bat poi possible hospital barai kita ki por kani ka lenti lom survey kalau ko bekerja ba dap ki klaus na si kadiang ka klaus ka monro ka klaus tendai kita ke jing song slor dan beriu menuru kata kami penyelikit kita kami dan tang saungut Wei persa jeng ta jeng besong persa jeng jungi mangabai men jong ai bapul bat so wei pat perlok nyami kam jeng tieng karar biji min met ngimi na por sentia ra kejat ban ngile civil hospital ban do po civil hospital ngikit ik tanga mediap nyai na po lum sorbe preng kejing kenja ket ik tanga mediap tangi saungut si biji si tang kata por kenja cak sekadiang kipa kim pa ki knyang ki pa san jing teng e ruem ting la po yeng por sam thia la pen thia ek ta ka met yam ha ka ta jing thia ta kamra de jaran khat ki we ki le mi no kita ki ba yeng ki plate ye ka met jong ta u bala khlat bala yam nga khumpet liat ek met ka chong ngai ye ka ta ka dur jong du breu bala yam ngam tip ma yo knyang na yo ki jimpang ki ba Dolong mo gedor Dracula, ing mo gedor yung suit. Haka taka por hindi grip kini kajing ting kalawan haka met ko yung abro siya niyang kiyo haka taka por. Ngamjui ubri ko mabanyap kung pato. Haka taka por hing ong ipul meng ong yali no siyeng am not cuman siyong ni kakamra am not cuman siyong ni yeng yali no siyeng. Ngalay man tiano kata ngatang sukhabrip ki kmat kata gedor ko yung ubri ko wan. Am not banyo tiya. Kapau tak dur beriu belayam ngalet ban tiano men jong ai pul nem kata ke jing ting kawan pau sa ka dur jong nu beriu kawan pau sa andai ngai yu blei bagani ke jing ting kam sim long permanent balaga long permanent kinjen dala ja ke jing ja ke sosi ke jing im jing i beriu Badai nak tak tahu sami saki hospital ki mental hospital bat kena teter nama nak kena kejing ting ke bawan nak kejing em kejing igi beriu nilai keren sepang kena ke mensim jong kejing ting ke belak ta igi kon beriu satlak jong kena ke pertai bat hangi ru kena singi menta kaya kejing mut jong kena ke ting jong kejing ting ki ke dictionary bat kinong thokot ki batai ka akum ni Kajing ting kalong kata kajing long ka bakta e kajing mut jing perkhat ha ka bangi perkhat ye ki ba ma ne itrim ki bangi la banyu yi ne om la banyu yi uni uknyang jempang em la banyu yi rengi ting kidon ki jing ma kidon ki sen kidon ki kla ne ki ni ki tai ki mrat ki bangi la banyu yi ki bangi ting ye ki ban sijan Kani kejing tiang ka kata, yo kun beri ka kata, kejing but berkat. Kejing tiang ka bangi la banyi, bangi nom la banyi. Batsa kawai kejing long kalong, kejing tiang kalong, dan kejing tiang ka balong permanent ba, kadang kejing tiang ka balong temporary. Ngayon yung play ba kani ka klam. Kabalawan na kani ka rijing iba patay baro kawai. Kamsim long permanent. Lalalong permanent, nom jing dalayo banyi kendo kani ka step komentar. Ngayon mentam dan sum menur beting. Bila mendur lagi por. Ken mahun rei. Rang be ngi bong nu khyang nang penyap man la kesengi. Tang menen duna ke bayap poi tang nyawut. Abang ngi kot kubor. Ndai ke por yap tang uai ke jing ting ke lawan ban sensar negeri jingi petai berkawai. Ndai menta bon sebele yap. Lepas lagi sepak, nado bos dang ibayap.
Ni kita ke jing tiang dang kali we mendan su ke jing tiang ka duna. Namar balai kam long permanent. Badara ka long permanent. Kenjen dala kata iki jimbut berkat bagi jing im jing simet bagi numla su banwan. Ni don ni em magan ka thai. Happening jong ke jing tiang. Menda pra bangai bi yang utrai Jisu. Namar ka por nganya stat. Nganya pe ayu ka tin ki jong blai. Ke kren na preng jongi. Siapa angkani jong ke jing tin. Deuteronomy kal nong ka blai fuai ke dekat ke ban riu. Ki badan ki Bible kin sngop ban pet penyep sngap mangan pun puli fi. Deuteronomy kal nong blai fuai ke dekat ban riu kong. Tolong ki bakhan ban baslor. Wat ngau ki yo. Lemne wat sep tieng yiki. Namaru try ublay jong me. Mauhi unlek ringkat ban me. Onom eno ye me. Lemne kentai no ye me. Nyang yo ublay bing syagri ubla kular yang apa je fi. Ki pra banget. Wang no me no ye fi. Hang no jaga baja long ka belong. I'll be there for you. Ngano me no ye fi. Tolong klan bat tolong silur. Hango ingi para bangai be jong au try Jisu ne ublay bing syagri. Bola kular yang apa je fi wang tolong klan bat long silur. Wat kiyo wat septeng. I'm always with you. Nganon ringkat bat fi berbor. Wat septeng leru. Ngem lawa ji ublay. Nrenga ngi songsi pat ban tep je fi. Bangilai ni klan penting you ne ublay ubran ka bor ndengi kam ting teman yau ne ukhyang jimpang nomor balai nomor khala pon la pensan penang ba yang apa je fi hapring jong ka jingtin whatsapp ting wong try ngano me no ye fi lemne kan tight no ye me ono me no dal leru yang apa je fi pra banget bi jong try Jisu ngangen ni laban wanang nang step ban syakri lang nang yeng bagtang jung namar bau blay bangi syakri yum syable no engi ula don ring kat bangi haru nang por kamunta kabar Timothy kalnong ka bading kong kat khat ka banyaw kabar Timothy kalnong bading kong kat khat banyaw kong namar blay syamlang ai hangi ka ban sem jong jing septing nrei jong ka bor bat jong ka jing yit bat jong ka jing led ka amen. Ublay semai ke mensem jong jing tieng yang apa je fi pra bangai be jong au try Jisu ka kular na ka ten ka ko jong blay ba arti muthi lang baning kong ka khat ban nyau namaru blay simlang ayangi ya ka mensem jong jing tieng nrei ka jong ka bor ba ka jong jing it ba ka jing le adkara man semai ya ka mensem jong jing tieng yang apa je fi pra bangai be jong au try Jisu Dewai ke mensim jong ke bor. Bai menginaban im ke jingim ke baadkar. Kebaning kong Petrus kelnong belai ke dekat ke bakat saw. Kebaning kong Petrus kelnong belai ke dekat ke bakat saw. Nrei lada fiai syak sitam ru naga benta ke hok. Suk mafi. Nrei wat syep ting naga ta ke jing pen syep ting jong ki. Lemne wat ki kuslai. Balai ni syapting. Dan ki bawan penting yang ni. Ki mobile ki badan ki plag jongi. Kam tam haki ni ski ki mata ki ba kren sebau ni uknyang oh ki penting dakum ni dakum tai. Dan ki ba pen syapting. Ka tien jong boleh Petrus wang kat nong balai kat khat ka khat sao. Nrei la da fi sya si tamru na ka benta ka hok. Suk mafi nrei wat syapting na kata ka jing syapting jong ki. Kajur ka jing syapting namar lapen syapting yang ni. Ling bagi media. Ling bagi TV. Lapen syapting yang apa je fi. Nrei wong tu sya sitam. Wadam syapting. Ngango yang nak ting jong play. Ki bangi pule ya ka. Kako mujing yit benya jong ki bathok ikan ka tin ki jong gum kinong yit benya kinong pule ka tin ki bakho jong ki yong bangan ka tin jong jing septing
Kadan hadu sispa khat sau teli la tho ang ne tin jong play. Bari ngai ngo pa ju play. Bangayo man puli. Balong ba ka tin WhatsApp tiang pat. Kadan hadu laispa 100% teli ang ne ka tin ke jong play. Tung ben kam ka wei ka tin. Man la ka singi ke jing jingi. Bengin lai nang ne ka por jong ke jing sep tin. Prabai be jong au try Jisu. Kumangalong mena. Don arjat kijing septing. Kawai mingila banyi ba kiwai bangimla banyi. Kijing pangga bangimla banyi. In septing. Ublay bangimla banyi. Nrai ngim tieng pat yu. Balagi tieng yu ublay. Ubadan kabor. Ban penyap. Yang apa je fi mat ban mensem. Indir lalong dukum wei ke jengim jengi ban negeri jongi kan jeng kala dukum wei. Kaktin jong blai gong. Matias kanong ka basipau kat khot ka bar pufra. Matias kanong ka basipau kat khot ka bar pufra gong to WhatsApp tiengi kita ye ba penyap ye kamet. Bat ke bam la ban penyap ye ka ban sem. Hendrai fin kam sep tiengi au tau bala ban penjat. Bat ye ka ban sem, bat ye ka met hadu jok. Asal bangim siap tiang yang belai ni kam siap tiang ban yang ni kenyang ni kena Jepang kepalaban penyap tangi ni kedok kejongi nrai kanum lah ban ketak daleru ya kan mensem jong apa jong fi prabai be jong au try Jisu tongin siap tiang yang ni belai belah tahu yang apa je fi ubaran kabor ban penyap ya kedok ban ya kan mensem tungin siap tiang yu. Ubadan kabor. Ban penyap. Ya kamet bat ya kamen sim. Uni yang jempang kan dengan orang jempang. Kibang iyo ke jengim jengi. Ngem dia bat siap tiang. Namar kan ke jempang kalaban penyap tay gadok andai kam melaban ketak kamen sim. Ngango yu blai pra bangai be jong au try Jisu. Hau benai me menta usnem. Melaban klet ya ketrik. Kerega arfusan hadu arfinyo. Syua jong ngata ngayok ke jing sistem. Ngayok ke jing sistem maka kepok ke jong mengamblak syuk ban kontrol. Bagi leo yang lain no hospital. Ngam teriak ban lain ngom man syong hiyeng. Bangalatip tang silai hospital. Kin siam ke tes bat kin declare positif pengalatip lupa. Nrai kata ka jing sistem ko bel trei hayeng kim la syu. Ngalai sulit ye ledi hayeng. Ondala poe po Woodland Hospital ki like semen lei. La tes bagi ong ngalong positif. Wat la kana ki la kata khubar ngalong positif. Kata ka jing tieng kam nani ruem. Mlong ketu ka jing tieng, kum ketu ka jing tieng ka bangai bengi yo ha mancam senam. Msau tieng. Ke doktor kau nga pide ban tiang hospital. Nganya yang ngamlelei ngaklan. Hendai kata ka jing sistem ka kepok kadang dan. Doktor kau pide ban tiang hospital. Dia ka jing batai ki jing king ban tiang hospital. Bang tiang laimit. Hapo hospital po Woodland Hospital. Baharian kata ngamino bangayo bat kamet ka basat ki bukat klam dan jing ting RUM. Bangayok kata positif. Ngayo yu play ba kan sem jong jing ting kam sem long permanent na kijingem ko jonga. Ngangay yang iway pa iway ru. Prabai be jong au try Jisu. Ni em kan pertai. Hapreng jong jing sep ting kijingem jongi. Menta syua ban pen kot no kijing kran ki jonga. Ang kwa banyak pet na kaktiin ki jong play. Wei kijing kili bing long kumnu kan. Ngina ban lan. Nang ka bor jong kijing septing. Ka bor kijong baman ubat tray haki ying ki sementa. Ka bor jong baman ubon ra ek ka bor jong septing. Haki long kme haki long pa ki kon samla kan thei bat chinrang. Ki china ki don la ka jong kijing septing ka jing im jong ki.
Ki kon samla kan thai bat chenrang ki don ki bon ki jing shepte ki jing jung ki la pendap ki jing pule ha ki jing em ki le biang ka por ka kerta ka songkha ka soman nem uble sim juba ba ki jing em jung ki kam ki jam kim yo ki em in the grip of fear la no ngan yo kam la no ngan yo ka songkha soman prababe jong au trai jisu ngai ngo ya katien ba ko jung don ka bor ban lai nani ka por jong jing septing ngan puli fi yang na ka por na ka gospel ka jong Matius kalnong ka bakhat saw ngan puli na do ka khot ka ba ar puar gospel jong Matius kalnong ka bakhat saw ka khot ka ba ar puar ter ki kentin ki ong kumne ru jisu lakan tu ki sanran jongu ban ki halor kata ka ling bat ban le no hasua jongu sa siliang kat ba orang pelaj no yaki paj ba te habau la pelaj no yaki paj ba ula kiu sau long wei breu ban duai bat haba kala janmet ru ula dan hang ta wei breu henrai men kata ka ling kala dan apreng ka duriau ya ka bala penki kenting penki da ki jing at flung na kata kal ka babe persya ti hak jing am mit ka basau u jisu la lech haki uda ya halor ka duriau haba kita ki sanran te kila u kila ya bau ya halor ka duriau kila sokio kita ong kalong karngai te kila nyar na ka ba shepting nreu jisu kumne ula kren haki uda ong to sau slor de manga to wat shepting Petras te ulai thobulong hau ko trai la de mame hukom yang ga bangan wan shame halor ko u te ulong towan te hau Petras ulai harna kata galing ulai ya halor ko ban let show jisu ndai bolo i kata gal bagajur ulas ngau shepting bad haba ulas dang mangam ula pertabul ong ko trai to penem yang kumne u jisu ba ula kne lagti ula kemyu baru ong hu ame ubar red kejinget balai ba mes ngau shepting mes ngau artatien kane ke bangila pule ke pengen mau wingi kini ki khat arngot kinang bot jong try bonong penem jong yu jisu Christ Tiken mau ka bau Yesus Kristus dan nang nega sla jong na bathai. Uela ya ka gospel jong jing penem. Rengkat bagi sandan ki bot yu. Kat sebau le. Kane ke jing ja ya ka bangara pule kalong haden bula le ka kamba bo sa ya ki san hajar mut ki breu tang arli ki do khabat sandli ki pu. Long ka bau try Jisu dan rengkat berki. Ki pai ba ki bot ki sandan ki don ringkat bau try Jisu apa ki pang open ko ki apa ki than open biang ga bang ga di ki ngele ki kamba ga bau le ki dei ki sandan kim ju khusla ruem kim ju don jing ting ruem namar bau try bau kunrat u don ringkat bar ki apa ki da na ko ki jaka ka jing ting kam ju don na preng ju ki namar bau try Jisu don ringkat bar ki Nrei habang ila pule gani ke jingjang balaja. Aden bau try Jisu la depan le gani ke kamba. Ulong i sandan kelet sesilang jong duriau. Ngan sawan na din jong fi. Kabang mau ula le halor jong lum. Banyak selak baru kupa baban duai hau kupa jong uma bening. Balong kabang pule ngai ba dai tang gani ke por. Hakabagi sandan kem don rengkat bau Jisu kila ke halor kaleng. Ngasumadur barok khar ngut kidan halor jong gane kalieng badai tang gane ka por ka bau try Jisu dan ringkat barki barabau dan ringkat barki kai ka bala ja kata kamit haba gela ki halor jong kalieng keryong kawan bagala be kertap ya kata kalieng bagi gisong balong ring jing jur jong gane kalieng kelas tang ban ngam Reu try Jisu tep kai ke balajai ki sunran ki jengu. Ulawan
baru ya helor jong keduriau. Bagi ni kisenran namar dap kabor jong jing ting kabar treyeki. Kat kisenran ke bela don kat bau Yesus Kristus. Nrei kidang don kamen sim jong jing ting. Prabang ebe jong au try Yesus kanu tam mangaban mafi. Ngitang sioi jimpang be sitom yer yong yer ngit buwan ha kejingim jungi simet bagi long ying long sem jungi kejing ting the crap of fear kelas dang banwan kini isran dei tangan ka por kani kejing ting kelawan haki the reason ke borau ko bokong sane kalong namar bau try Jisu dan rengkat bat ki hak ta por Dai tangan kata kapor kau try Jisu sim non rengkat pergi. Hak kata kapor baman jong jing siap tiang kabor jong siap tiang. Kalau tray wat ikisan ran jong try punong penem jong Yesus Kristus. Kilai kene ker yong kuman telap. Ya kene keling ke bagi syong. Kene ke jing nyap kala ap yaki. Kiklet yo try jong ki Yesus Kristus. Ubaran kabor, ubara pesai ki, ubara penkot ki, ubara le ki kamba, bagi lagi lagi jeng hikmat, ki klet, namar kabor jong kejeng tiang kabala trei kejeng em kejeng ki. Bara bau trai Jisu la ya hello jong om panwan saki, kila iu kiong okarai iu kene. Namar balai, namar kabor jong kejeng tiang kabala trei. Wat ye kisenran kan utam yang ngaw jifi. Nengango ya ro blay bengi syakri ubaki senrani kila bodi wakti kijat ubaki long yu bulungan syaki kimi thoshu yu kiong kadai kargai nrei ujisu kumne ula kran haki udaong tos ngau silur dei manga wat syapting prabai be jong au trai Jisu kanongon na preng jungi kibidang kani kijasang. Kibidang dang em kibidang em kani ka bor jong kajing syapting. Fi syapting ya kajing long kajing em jong fi simet. Fi syapting ya ka fi syora yu kan jang kajing em kajong la syai la sisngi. Ki kon sama ki don na ka bor jong kajing syapting. Ki don na ka bor jong kajing syapting. Ki kme ki pa ki syapting lagi kon kan thai ki kon chenang jong ki o gai ka banja kini ki kon ki jonga kini ki ski ki bom tai ki badap lagi ji de jing le ka kam ka jam myo ka tre ka ta myo kane ka khyang jimpang ka baap ka bor jong syapting ka tre kini ki ski mentai ki long ying long sem jongi ndenya ngo eu blai ubangi syakri long gumno ki sandan jong wong tos ngau silur dai mga wat syapting udah na preng jong ini ke jasang prabang ebe jong Yesus Kristus une ublay bangi mlabanyi ndai man sem ko jong udah na preng jong ini ke por menta wang tos ngau silur dai mga wat syapting tos ngau silur dai mga wat syapting u Petros ti ulai thu bulong hu ko try lara dei mame syanga ngan wan syame kadang go om hapdeng try Jisu dan kam satai kadang go om hapdeng u Jisu syamong yu wale wan go om menyai kamno nam la banyai ndrei nyangu yu try Jisu wang bangila pulir wang to wan dewa Petrus ulahir sumadur Petrus uhar nak tagaling tip bakadan ka omro nga try la namar ka ubaglo ilaw try Jisu kon rajung ubran ka borban le ki kamba abola le ki kamba uhar na ka tagaling baru ka ngais ka ulayan hello nam tagaom ka baka science ka long persya ka bamlaban long banya hello ko ndray ulale ki kamba pra bangay bi jung try Jisu kung bawa Petros le kini kamba uyai halor jung om mangamar mafiru ngina ban le kata kani ka bor jung ko jing septing ka bor jung buman bon ra jing septing jing im jung ab jung pi kandok kandam ladangi i yau try Jisu haga jing im jung ab jung pi udan na preng jung i kung bolak kular ngan pa yo man sim man ai ka bor fi ban ron ren kat pi udan na preng jung i ni ka jeseng wong tus mo silor dai manga
worship ting. Tos no silur dai mga worship ting. Ti habau Petrus ulahir. Ulayan halor jong tagom. Baru try Jisu ngang ulaya hi ngang try kanang ne sido stais popla ulaya halor jong tagom. Baru try Jisu la klere aktibat. Ban petinu. Mereka ke belajar kata kapor kat bau Petrus unang ya halor jong tagom. Liak ki belajar kata kapor loi ya kene ke jingat flung. Syagriang kene ke ler ke jingat flung sakamuan kene ke ler ka pen at flung ya tu riau. Sedin kata ke ler ke sau ban be. Prabangai be jong au try Jisu. Apa kia yang kene ke try jong na patai ke jingem jong isimet simet. Ngi kendong ya sau kita ke jinja ngi kendong jempang jing stam ngi sau bam dan blaiso. Barha kata kapor u Petrus. Habol nang ula ya hador jong tagom. Karbo hikman jong kidang pet. Sau try Jisu ya ban lej ban siam badu. Nre liak namar kata kecingat flung. Ula kumpet cika diang bol kumpet cika man. Wow kane ko man telep yu. Ha kata kapori. Uklet ban pet iki hikman jong sau try Jisu. Ula sedang ban ngambiang. Halor jong tagadur yau. Ulah sedang ban nyambiang. Barha kata kapor. Ayu ko bau Petrus. Ulah soto. Ulah sedang ban ngam ban nyap jelok. Kata kadur yau. Ulah pertanyaan ini kita nong ko try. To penem yang try Jisu. Ubadan rengkat badu. Baru badan rengkat ban ngini kapor. Mentaleng bau mensembuk koceng. Kaya badan kami ngapa je pigalong. Tungin kar kerpat yung inong, go try, to penem yang irap yang pengalaman lain na kani ka bor jong jing ting, ka bor jong paman mulawan rai jing ting, om tahanga simet ndai kalong yeng kalong sam. Try bangi syakri long try bakloy, banyarap yang bejefi, udah na peneng jungi baruang, kombolong isenran, tos no slur. Dai mga worship ting. Patong kumikitin tungin ang kumikitin bo Petrus long. Abola sang tu abola sedang ban ngam. Hakata ka bola ya hello jong kuduriaw. Namar ki kmat jong ki klet ban pet chow try bunong penem jong Yesus Kristus. Ulah kum pet siya kata ka jing at flung siya ka diang bat siya kamon. Ulah klet ban pet iki kmat jong so try udan hakmat jong banyarap yu ubala ju arap yu ubala ju psai yu ubala ju ai bor yu ndaya kata kapor ulah klet ban pet yu pramangi be jong au try Jisu kanong na pleng jong ibrang li jeseng lesi ke jingai dan ti jong fi kan sla jong de putei ke jing ja ki ba ja ki family jong fi ki baja ki jaga trei jaga ta jong pi ki baja ki jing simet jong pi pila klet ban pet ki kpan jong pi so try Jisu kan mau ka klemat ka pi klet ban pet ki kpan ban jam sim jong pi so try ha ka ta ka por upaman wan ra ki man sim jong jing ting bat pin ngam ha ka jing jong pi o wat ki breu ki bala jet ki jong play kila klet ban pet you kinyam kan ka berthai kan tham yang i we pi we pramai be jong au try Jisu kan ka step men sembo ko jong bleu dan u bangim la bani udan ka bor man peniap ya kan ka dok bat ya kan sem jong au jong fi udan na pren jong i ne ka por na fila song tho sedang ban ngam man ka berthai namar ke jing jaho je bangi dan kan ka jeseng ni so silor la dia ndai ka klimat ka bangi mi na kan ka jeseng mi poi seri jong ki ying bangi perkat bangi dan marwe ki personal life ki jongi bamanu namban trei badon ra ke pop jong jing siap tieng ndai nyai ngo yunu blai bangi siap ni long ngadon rengkat berfi ngadon rengkat berfi to ngin le ek bo petos long ko try to penim yenga
dan na preng jungi we piwe prabe be jong au try jisu na step chong mi na gani nga bagan tang jong dengan pelong jing duai lang in duai bo bleu nai ka bor in khot kar pa you no try to isnei nga abang ya lenti jing ya lenti jong an ga sla jong op thei baman ka pop jong jing septing ka namla ban ka ta ka jing bu jong a in mi na gani ying ka bagan tang jong reng kat ba jing khu blei bo blei onya rap yang a je fi apreng jing ya lenti jong i ka pandemic bagane ka bor jong jing septing ka nam dan nengi kan mau ka wengi dan sumari le de bleu try jisu wong ito syarai baduai tang ban chu duai kampat biang iron kamar syarai we should take care of ourselves ida man sumar aga jingya lenti jongi aga ni ka driau ba ani ka sla jong ni ka bathai toinya duai lang ani ka por suwa bangin mi na ni yang tang jong ibasong tulat ibasong suai ong try boring pi baro ini pengen pan ka bornu in mi na nagiyeng jungu lengkat bagi jing ku jung tonya doi lang hang na por au blei bok pa jungi ba beneng nyai ngoi me try ji suwe ka mem la kran na beneng jungi lemba ka tin ka ba khu ji me try ji suwe irap me ngai irap ngi lang yue pi try ji suwe bagi nom klet ban pet iki men sem bagi kman bagi jaman sem jongi shame batang shame try namar ka bor long me try jisbit melong play jongi kamba try jisbit malale iki kamba medan na sla jong ro pathai nyai ngo bing shakri me jo try jisbit medan ka bor try ban rang kat ni jisbit na ka por na dwai na ka por mda jongi we pi we try jisbit to rang kat me try ten me try aga jinga denti jongi ka man la si oh jisu we jisu karo jama apreng gane ke jimpang apreng gane ke pandemic try jisu we ni nom septing yo new jimpang berapan penjam tang ya kedok jongi try ndai tu erap ingi we try bagian ting ya me try jisu we berapan penjam ya kedok bagi men sem jongi try irap me try jisu we sakri jam irap try upai lang jame try in mi nang nang yeng abang tang jame ringkat bagi jing khu blei jame try jisu we oh nyai ke brom nyai jero ime petang sime nyai try mele skau jing khot kar pa jing ni ka por yene baro ngidam ngu hakatang Jesus Christ amen ban amen ubleng kur khum ta ka brom jing amen ngai ngo yo blenda ka banta ka ni ka kubor ka jiya te slok ka ni ka klemat bat ban kan mau yangi bangem dei ban shifting u jisu ringkat ban gi tungit pe chekmat da ka jingslor bangin ong pat kut jimot ban ngan ya cheprang kam shifting ngan bot yau jisu nang pedem trao ban ker khu yangi tungit mi na ka ni ka kubor ringkat ba kubor nak tien ke jong blei nak ke jing shakri ke jongi ha ke ke step ngin jerwai ke jerwai ke besispa lai pusa ke bakhot ngi ban pen klan de ke bor ke jong trai shaprang sngap utrai uong shaneng sharajing shajrong ngin job number trai kapten ulong kami nong shun upet tu slur shatma balapan klein de ka bor jong try gen job shisha hadu bo nong shun un de pet yam to nang tur penchelor tongin wai de ka mensim ka penchelor yingi ta ka jinget ya ka ne ka jingwai ha ka ne ka por hadin jong ka tang sababan khot ya reverend doctor bakermen nong plo in your ban tuai bat ban ker kupen wai ha ka ne ka por ngini yang lang yer wai ka ne ka jingwai Shabra Sabutrai Uom Shaneng Shalayim Shadro Din Job Namatrai Kapten Ulo Bingong Shud Buket Buket Shatma Alamen Hai Nakabor Job Bukat Din Job
pray away. Ngi aingo yame au blay baduk pa jungi ubah beneng namang yo sngau ya ka jing don rengkat ke jome hagane ka jing shakri baro atrai kabakan thup ya ka jing yo sngau ka stin ke jome but ka praise and worship kabangi mane me atrai ka jimane kabangam haki do nut ke jong atrai kam day kabahitang ya ka emotion ko trai ngi aingo ya me atrai bamla pen kemen kemen sim ke jongi ngi aingo ya me atrai bangi yo sngau bangi yo mat ke jingkor khu habangi wan han ka yeng ka bakan tang jo me katne ko trai kom hakane ka jing seng haga bangi yo ban shakri ya me na ko we ka sngau blai shaka we pat ngi aingo ya me atrai tau shakri jo me pastor iba pe ya ka balang jing hane but bayalam hane ka jing seng ne ka step aingo ya me nam tau shakri me bala ai gana ka khubor ka ba ai men sim ngi ba pen shiloringi bangim deber shakting na bangi shakri me oblay o ba em ba do ba don bor o bala yap halo jong ka ding phna o bala mi pat na ka jing tap ba ban sa wan pat sa shisin hoi ngi os ngeu ro trai ka jing kan tu ba hapdeng ka ta ka jing ngai ba ji so thu ka jongi ya ka bor ka jong me ba na ka ban ta jongi pat kom ki breu bangin yo ban sumar ya la ka jong ka jing em ha ba ka yat ha ka yeng ha ki ban ta baro khot ko trai kar khu bang yo ban mi kana ka yeng ka bakan tang ka jome bakar khu nam ta ka ji shakri ka bang yo ban beteng ban shakri me shibit ro ko trai but ha ka bawai no to ai ba ka ji ai ka ba biang Jesus Christ about trai ka ji it ba ka jo blay about pa lem ka ji sulabat yang pen shat boro man sim ba ko kina lai how we blay lorun ka ban ngi we pe we but ki ro khoi ba dem shakri me hang ne ba ka lang so dang jong per thero menta ba shido ki bom je good amen amen